Kajing U Blei fi baro haga kerteng ke U Trai ban unong penim ubait ujongi Yesus Kristus ubala suspa ingi halor jong gading pena balawan syakani ke perthai ban penim yang ban ipi ringkat kajing duai bau Blei under ringkat lembat ngi lingba jong gading ke program kabalang kapenlong nagabenta kajing kerku kajing pentengan bat kajing pensyat bor yang bat ipi lingba jong ni kapor. Ktien ke jong Blei ke ong. Tu yakun ut sengutenat U Trai pi ke perthai baro. Tu syakri U Trai daga jing kemen. Tu wan khmat jong u daga jing ruai. Tu tip bau Trai ulong U Blei. Long mau u balathau yang ngi. Bat ngilong ki jong u. Ngilong ki briu jong u. Bat kilang merot ke jaka pelang jong u. Turung syaka khordop jong u bat kajing aingu. Bat syaka pelau jong u daga jing yaro. Tu aingu yu u. Bat tu kerku ya ke kerteng jong u. Nabau Trai ulong ubabha. Kajing isnei jong u kandek bom jukot. Bat kajing sisa jong u pateng lapateng benrio. Ngin ya ceprang. Ban syakri U Blei hakani kapor. Dakabangin ya snohkti lang kajing ruai kaba arspa handri fupra. Arspa hinyo pun riu kiba pendan kam ya kajing ruai kaba kan rem. Arspa handri fupra arspa hinyo pun riu. Trai tuan ban kerku yengi. Dagabor kajing ai. Kijing kerku kumulap ba hangi benta tu penslei. Trai tu sngau jing duai jongi. Da jing semengi pai. Naga ket jing isnei jong be labba jing kerku tu ai. Kum tu borok sau tu likit khot lembat ke khoros ke jing ruai ke ba arspa handri pupra arspa nyopun riu naga jing ruai ke ba kamrem. Try to one ban kerku yangi dakabor kajing ai kijing kerku kum ulapa hangi men datu penslei te atrai mentangi kerpan yulaba hangi tu ai ngidang atrai ngidang barolang tu pentemang trai ngisngau ba medon hangi kat bangi dang ya seng lang Syong bat ngi batu ya lam ru baropar dopen kentang he atrai mentangi kerpan yulaba hangi tu ai ngidang atrai ngidang barolang tu pentemang trai hame ngi ai di baro med bat men sim ngi yadem bajing jong me kan yai tu dang hame jing suk ngi shem Te atrai mentangi kerpan yulaba hangi tu ai ngidang atrai ngidang barot lang tu pentemai try to ngau jing du wai jongi da jing
shah ngi phai na ka khe jing is nay jong me la Baje cơ khu tu ai thế a trai mình ta nghi cơ pan you la ba ha nghi tu ai nghi đang a trai nghi đang ba ro lang tu pen thamai Bentang ilapoi shakawei pat kajing shakri kajung U Blei hakani khubor kata kalong banginyok sngau kajing penpuli naga ktien ke jong u kajing penpuli ya ktien ke jong Blei hakani khubor kalong naga kitab sam kabalai phulai kat khot kabakhat lai hadu kabakhat khandai kat khot kaba arpho hadu kaba arphuar ka kitab sam kabalai phuwei kat khot kaba arphulai hadu arphusau bat kumjuru na kitab sam ka ban ru ar ka baningkong ka khat bat ka ar bat ka ktien ka jong Blei ka ongkum di U Trai U khmih na beneng U yo I yo khun ben rio baro na ka jaka shong jong U khmih ya baro ki ba shong ka khendau ma U ken U ba thaudur ye ki do nut jong ki baro U ba perkhat ye ki kam jong ki baro amdan us im U balat im da ka jingbun U pat yapam Urat ba yo lat daga bajur ke jing khlan ukulai ulong ubathala banlong ke jing yada lemni pelat yo unuru daga bor ba jong u hakmi ke khmat U Trai ke don kita ke bashep tieng yo u hakita ken ke bakerman ha jing isn ai jong u ya kaban pelat ya kaban sim jong ki na ke jing yap bat ban sumar im yaki hakandem sniu kamen sim jongi kelap yo Trai Ulong ke jingi rap jongi bat kasti jongi. Naba ka do nu jongi kan lek keben ha u. Namar ngila syania ha ka kerteng ke bakhut jong u. To ke jingi snei jong me atrai kan long halor jongi. Kat kumba ngila kerben hami. Atu I yo trai pikiru khut jong u baro. U trai usumar ki banget. Bat un ai nong kerhai ki nong lek sarong. Tulong khlan bat tulong slur. Ka do nut jong pi baro ki ba kermen hau Trai kamen sim jonga ka ap kermen tang hau Blei na u kawan ke jing pen im jonga tang ma u balong mau siang jonga bat ke jing pen im jonga ulong ka kut bajrong jonga on pen khi yanga ngilay osngau ha ka populi bat shkor na ka ktien ka bakhut ki jong Blei ngakhat ingi lang baro hakini kapor ngine pendam jar haki jing duai ki jongi au Blei bo kpa jongi ubah beneng long bakhut ke kerteng ke jong me wan ke hima ke jong mi long kamon ke jong me ha ka khendau kum bah beneng ngi wan atrai ken rat hakini kapor ban pau ha khmat jong me atrai ken rat daga men sim ke bas ngongu yeme U Blei uba im mat ubisisha daga men sim ke bas ngauret ya ka penret khmat jong me nabangim long ai ru em ko trai ken ran bani nu jor bat ka jing iet bat ka jing bha ka jong me ya ka jing im jongi ngi ai ngu ime Blei ba melong Blei badap daga jing iet bat ka jing snai ngi lang baro lakat nu kat nu ngiram kane ka jing iet ka jong me ngi ai ngu ken ko trai ha ken ko por ha ka bangi yo ya ken galat ban sakriya me ko ken rat bi iet wat hap deng jong di ko por ka ba ka ba jenjar ka ba khem ka por ka ba ka jingdom ka tap ya ka jingem ka jong ikat sabangi pet a try ken rat ha ka ba ka men sim jong ka dap da ka jingling a bat da ka jing pisa ngi don hap deng ka jing ka ba khrau ha kini ki sngi bat ki benai snam ki bala let no ru ken rat ba ba kamen sim jong ka do bor bat sisa ko try ngi ngau ko mangin sha job habangi pet sa kan ka parthai ka ba khem kan ni Andrai hakani ko por habangi don ban shakriya me ngi aingu habangi ken mau ya ka bor bat ka jing it phla ka jome atrai habangi ken mau yo jisu nong penem jongi ubala mi na lom jing tap ba bala yap na ka benta jongi ubala a yangi ya ka jing kerman ka bathamai habangi pet chemengi ngau kun ko trai ba ka jing it ka jong ba ka kham krau anyi kita ka jing ye ka bangi ken do hakani ka khandau
kum tangi duai hagi ni kapor nakam ta ki para bangai jong ya trai ki badan hagi yeng ki sam hagi jaka ki ba pher naman ta ki wei barok ki be shimenta lambat ngi kum ka balang lingba jong gani ka program ba trai kan rat hap deng jing ye ka badan saudong ye ka jingem ka jong ye hagi ni kapor a trai ngin pai shemel blei wa thau ye ka baneng bat ye ka khndo bengin shem ka jingja that ka jingem jong ngi duai ker pang aple a trai kan rat agum gani kapor nakam ta ki tu ki ba pang bat ki be shitom ki badan hagi yeng ki sam a trai kan rat ki ba ka jingpang ka penar ta tien ye ka jingem jong ki dan ki badan hospital ki be khon yu ni khnyang jingpang ki dan ki badan hat ber jong ka jing yap ru ablei melong mau siang ke jakari jongi atra yang ke ktien jong me melong unong pen jongi ablai ngi duai bamen shkor ke jing ut jong ki balang jong ki yeng ki sam ki ni ki sngi ko trai kan rat nabang is ngau tho biang ngenam la ban lat ni ki jing e abaki wan lap yangi ngi duai atra kan rat baka jing shai jong me kan wan ha ke jing jongi ma me mena is nei yangi ha ke ni ko por ka bamenta ngi duai na mata ki badok ki barai toi ki bara shakta ak ne ka khlam ko kan rat bi ki dan bon ki ba thangan mat ki ba kordo ki dan bon ki ba khuslai bat ki ba arta tien ha ke ni ko por ablai bat ngi dang het scam ba jing pen jong message sin ko wan pai singi namar melong U Blei ba ubangi juker men ha me ki por baro namar ken ko try ken ran melong U Blei U Blei ubam ndei tang ba mi sho ngau mi yo I yangi ko kan ran bi rong melong U Blei ba kloi ban yarap yangi ker khuru isyakriu jong me try ken ran ling ba jong ka ni ka program Bekita ki be sementa lambat ngi leng ba ki yeng ki sam ki jong ki le ka nu ka benta ki bengela ban yo I ye ni ka program kin pet bat ngap I ka sur ka jong be bat yu medan ban keren leng ba jong hi kum ka balang ha ka di ka por ngau ye ki jing tuai ka baret ka jong hi to da ma bat klet no I ki rengkang babon ko trai ki ba me syam ha ka jing em jong hi ko trai ka bangi yai pen ngau si em da ka jing mot ka ktien ka kam bangi le man la ka sngi Andai thang do ranga ding uberham mubin simak khut jome atrai un pensat bor kum gani kapor ka jenguk kaburam golong ya me ku kan ran bi yen namari gini barok nginguk ngidam ngipan haga kerteng go jong Yesus Kristus bau trai jong yi amen ngila poi syakawei pat ka benta jong ka jing syakri ka jong U Blei bat kata kalong Bengini shkor lang ka papuson ka ktien ka khot ke jong Blei. Bat nget skambau Blei udan ka khubor na ka benta jonga bat jong phi kum ke di ka por. Bat nget bau Blei kor khu ye ke di ka program ka bangidan. Henry Shwa bangini osngau ka ktien ka jong Blei. Nga khot biang ngilang baro. Tu ngin let ka ban simentalang ha ka jingrai ka ba shispa lai phupra na ka ba thamai shispa lai phenriu ne ki tu ki ba panan kam ye ka jingrai ka ba khamrim shispa lai phupra shispa lai phenriu banwat ye ka ktien jong bi atra ya rap yanga haban da shem yo jisu unong pen ba ulong U Blei u badan bor ban sna ki jingpang lakrau ka pop ka jonga ban penduk khot unang ka jingrai ka ba shispa lai phupra shispa lai phenriu na ka ba khamrim Ban wat ya kak din jong mi atra ya rap ya nga haban dashem yu jisu unong pen imba ulong U Blei badon bor ban shnaya ki jingpang la krau ka pop ka jonga ban pendu koi unang sasisian ngi pen pau ka jing sngungu U Blei ubala don ringkat lembat ngi bat ubala isen yangi bat ubalaya lam ye ka jing em jongi ha ki por baro kham tam kum ha ki por ka ba bat ka ba jenjar
kapor kaba khim kapor kaba snusi kapor kaba khuslai bat kapor kaba du jingkerban henringi aingu U Blei bau Blei la don ringkat lembat gi bat hadu kani kapor ngi sngow ye ka jingdon ka jong Blei bat ka jingbha ka jong U Blei ka kham khrau ban ye ka jing ka bangi kendo ha ka jing ka jong gi ngai khu Blei phi baro ki biji simenta lembat ngi kum ka balang lingba jong ka di online service ka ba ka balang ka penon kam bat ho lingba ki television ka bangi ye ki private channel ha ka ba ki riunget jong ka balang bat ki riunget ha satalak jong ka di ri ki jong gi kila ban pet ye ka di ka program ban ni simenta bat ngi da kata ka jingkermen ya ka jingi snei ki jong U Blei bau Blei don ka jingkeran na ka banta jong gi U Blei kur khuru ye phi ki badan ha ka jing sitom ki badan ha ka jing pang ki badan ha ka jing khuslai ki badan ha pedeng jong ka jing do jingkerman ha ba phi pai shau Blei phi khmi lenti bau Blei un ai ka jing pentengan na ka banta jong phi ngi dwai ye ki long yeng long sem jong gi ki badan ha pedeng jong ka jing ha ka jing do man sim ngi dwai gitu ki para banget ki badan ha ka hospital ngi dwai phi ki bapang bat ki besitom ka bangila ban le kolong ban ut ban nam ha khmat jong U Blei bau Blei sha shkor ya kan ka jing dwai ka jong hi pasai si sin un wan ban pelat yang hi ne ki jing ki bangi kendo kapor ti kalong ka bajuat kapor ti kalong ka bakhim kapor ti kalong ka badum de sishaku paralok kapor kalong ka bajenjar bat kapor kalong kaba ethan yang i ban ya perkhat ban ngi perkhat kei ka bentan ka ktien jong Blei kaba manga bat ma phi ngi ap kermen nau Blei he di kapor bau Blei lingba kata ka ktien ka ba khot ka bau la kran na ka bible kan long ka jing khot ma yang apa dia phi ba pedeng ni ka jing ka ba khrau ngi lapat ban ya chaprang ha ka jing ka jong gi ka benta na ka ktien ka jong Blei ka bangan bu kum ka phang jong ka jing slok hakum ka ni ka por na ka benta jong ilang barok ki bayo sngow lingba ka ni ka online service bat ka program ka bangi pen ha ki television kalong na ka Eksodos ka lanong ka bakhat saw ki khot ka ba phinya puli ha ki yeng ki sem ki jong phi kin long na du ka khot ka baning kong hadu ka khot ka bakhat phra henrai na ka benta jong ilang baro ki ba ngap hai ni por i balingkot kan long tang na ka khot ka ba shipau hadu ka ba khat san kalong ka benta ka ba manga bat ma phi ngilaya puli ya ka ngilaya sngow ye ka jingkran jong ki riu khrau jong i ngilaya sngow ye ka jingkran jong ki riu sta bat kinong sharai jong i bat kinong yalap ye ka ktien ka jong U Blei henrai nga ong ye phi da ka jinget ke bas kem bat da ka jingkerman bangi aingo ye ka ktien ka jong U Blei ye ka jing shisha jong ka kalong bakani ka ktien ka jong U Blei la da pikiran ye ka bon bat spa bat hajar sin ye ka da lelei ka nam ja ka jing thiang jong ka kalong ka ktien ka ba dei ha ki por baro bat kham tam ku makani ka por ka ba U Blei la pan sngow yang aban keran ye ka ni ka bentana ka ktien jong U Blei ka bangan puli ha pedeng jong i ha ka ni ka por bat nganget bang U Blei kur khu ya kan ni ka khubor kat khot ka ba shipau ko ong kum ni ti men bau pharu la nangjan ki khon Israel ki la khmied ila ki khmat ha khmih ti ki Ijipt ki iabeh nadien jong ki bat ki la ya khaweit shikaddei bat ki khon Israel ki la ialynniar U Trai ki la ya ongru Moses Namar bom don ki jingtap ha ri Ijipt bamelaya lamno yangi ban yap hakani geri khlau balai bamele kumni bat ngi ban ya lamno yangi nagari Ijipt kani kamlong kata ktien ka bangile thu ame hakari Ijipt daga baong tu no yangi bangin yo shakri gini ki Ijipt nabakala khamba yangi ban shakri yaki Ijipt ban ya ban yap hakani geri khlau Deu Moses ulang hau tau pat ba uat shep ting to sang nge to khmiru ya ka jing pendem ke jong U Trai ya ka ba un sepen iabeh ha kani kesgi namar kita ki Ijipt ya ki pelayo ha kani kesgi pendem yo isyo ya ki lanu ru namar kata to da sngap jarpi
U Trai ula ong hau Moses balai ba melenyar hanga to ong haki khun Israel bakinang ya no kapor kalong ka bajuat ngadong biang sisisin kapor kalong ka bakhim kapor kalong ka bedum madu kata-kata baru Blei lo ong ngaban keren ya kini ka bentana ka ktien jong Blei ka jingkerman ya ka jingkren bad ya ka jingkhot jong Blei hapdeng kapor jong jing ka jingkerman ya ka jing yo snow ya ka jingkhot jong Blei banyat hapdeng kalawai ka bedum ka jingkerman ban yo snow ya ka jingkhot jong Blei banyat ha ka perthai ka ba arta tien ka jingkerman ya ka jingkren ka jong Blei ban ya ka jingkhot jong Blei banyat ha ka perthai ka basir bat ka bedum ya ka lasai ka jingkerman ya ka jingkhot ka jong Blei banyat wat hapdeng kalawai ka bedum bat ka bedu jingkerman kalong ka jingkren ka jong Blei ya ki khun Israel lingbau Moses utau Blei Jehovah jong ki ubaki gat bat ki syakriu kalong ka jingkren ka jong Blei ka badan bor hadu kata-kata nakamenta ki khun Israel lingbau jong Moses mynba ki dang don hagari jong ka jinglong merau hari Ijipt hapok ka jing sensyar jong upsim Pharoah kalong ka jing khot jong Blei nakata ka jing sya ka jing sok jong ka jing kalong ka jing khot ka jong Blei naka jing yap sya ka jing kalong ka jing khot ka jong Blei nakata ka jing sya te merau sya ka jing lait lut jong ka jing kalong ka jing khot ka jong Blei naka jing dum sya ka jing syai kalong ru ka jing khot naka jing pen sya ka ta ka jing pen sya ka jing pen sat bor bat sya ka ta ka lawai ka badan ya ka jing kerman kala ru banlong ka jing khot yang abat ya fi ki khon ki jong Blei kiba haga di ka spa slam ka pamenta hapdeng ka perthai ka bakunrum ka bakenram hapdeng ka perthai ka badum tlu habang yu i gini ki jing ki bangidan ka jing khot yu banget hapdeng jong ka di ka khlam ka jing khot yu banget hapdeng jong ki jing ki badan gini ki sngi ki pamenta ka jing khot yang ya fi hapdeng ka jing artien jong ka jing kadi ka jing keran ka jong Blei kidong ki ktien jong ka jing penchat bor what happening ki problems ki balong kum ka kenro ka bajrong ka baka ingi what happening ki problems ki balong kum ka duriau ka bajrong ki jengkhot yang aya phi hak happening ki problem ki balong ka thliu ka bajrong ka bangem lat bangi sya kata ka jingker ban jong briu ban sedang thmai ya ka jing ki por ki bandang wan pra banget bi jong hau trai kalong ka jingkhot happening jong ka jing kabalak ta nadong sedong ya ka jingye mu briu nadu ubriu wismet nadu ka long yeng ka long sam ka snong ka thau ka em lang ka sa lang ka san hima ki bor sin char ki ka sarkar bat kum jo wat hadu yangi ki balang ki dikisngi kata ka dei ka jingkran jong Blei lingba jong gani ka ktien ka jong Blei ka kitab Eksodos kalong ka kitab ka bakerpang oi fi ka kitab Eksodos kadai ka wei ni ki benta ki badan ha kata ka bangi ong ha ka wei pat ki ktien ka Pentateuch ka baran santli ki kitab ka bangi ong ha ka ktien ha kat kum ka Old Testament ka Torah ka kata ka kitab ka badan ni ki an jong ki ju balabo yang ni ka Eksodos ha kata ka Torah bat ka kentin Eksodos si barok ngila ya puli ka jingmut jong ka kamut di parsha ka ktien English tadi ka jing mino ka jing pelajno ka jing mino jong ki khon Israel kum ha gani ka benta na kata ka ri jong ka jing long merau ka jing mino jong ki khon Israel ke kitab Eksodos kolong ka bakerpang mdei tang bangi puli syapang ki khun Israel ka kitab Eksodos kadang hadu mentangan ong fi ka kitab Eksodos kadang long ka badan bor hadu mentah ka kitab Eksodos kan yai long ka badan bor hakipor ki bantang wan ru ong fi Namar hake kitab Eksodos syam yathu tang ke history jong ki Israel hanrai ka kitab Eksodos kaya thu yang aya fi ki ba em ka di ke spas nam mdai tang ki problems ki badan ka di ke por hanrai ka long ka kitab ka bangila ban ring mensim ki di ke sngi ki bamenta namar kaya thu ye ke wei ni ki jing sisha bat kata ka jing sisha ka long ba kaya thu
ya ka jing krau ka jong blei kaya thu ya ka jing et jong blei kaya thu ya ka jing pelat ka jong blei kaya thu ya ka jing pen em ka jong blei kaya thu ya ka jing shimenta jong blei jong hapdeng ka parthai ka bakhem mat ka bado jing kermen kaya thu ya ka jing shimenta jong blei jong utau blei Jehovah jong Israel ya ka jing shimenta jong hakapor badum hakapor bae hakapor bado jing kermen hakapor bamdan lawe ya ka jing em jong ki ka kitab Eksodos kaya thu ya ka ta para bangin ka ktien ka jong Blei la da fipuli na ka kitab Eksodos ka lenong ka bandingkong ka khot ka ba prater ter da ngam bakala hadu ka bakhat sao hadin ka jing yap no jong usiem Pharoah ha ka takapor ka ba Joseph udang don lami pat uwe usiem batmai ong ka ktien jong Blei uni usiem batmai ulang ubat ubashir khai ubadukhi la ne ubasatar ubala pensitom mi ki khon Israel hadu kata kata ubam buram ya ka long hieng jong Joseph ong ka ktien jong Blei uni usiem tmai ula dan ka jing tmu ban pendu jat igini ki khon Israel uyo ki khon Israel hakapor bagi dang dan hakari Ijipt ong ka ktien jong Blei la fipuli Eksodos iwei lenong terter pinsayo sngow pinsayo bakat bagi dang dan hakari Ijipt kila nang yaroy kila nang yabon kila nang san lanang multiply ka jing dan jong kat adu bau uniu Pharoah ui bakalalong ka kadhon ka badan bor badulon men sim paman hu paula perkhat ka jing sniu yaki ulah khot ya ka komiti la ban ong ulah khot ya ka jing elang ka bakerki la ban ong ulah khot iki menteri la ni iki nongbo jong ta porong pi iki ki khon Israel ki badan hakari ki jongi kila nang roi hadu kata-kata ngin kham ya le sian no yo bagi nang roi bagen job kala maki ya ka jing em jongi bat ki khon Israel kila dan hakata kari nong wei hapdeng ka jing ka bakrau bala pensitom iki degi shabop degi kendiri bak jing te bat ki jing pentrei ke bakhya hadu kata-kata kum kita ki merau ki bam yo ya ka jing bela ki bam yo ya ka pisa ki bam yo ya ka baibam la pentrei ki hata kapor naga banta ka jing yo nong jong ni Pharoah bale se ki yo tang ka bam ban chuim ban trei ya ka kapor ki em hapdeng ka jing ngasngau sangsot habang puli sipang ka jing ya lenti jong ki bat kat to kat ni teli ke jing sha ka bang yo ban puli ha ka ni ke jing ja ka long la de fi puli ke history jong ke jat penri Israel ke jing sha ka long bagi khon Israel ke di jat penri ki badan ya kariti ke dustur le jong ki khon Israel ke di badan ya ka hok ban sinsyar dala di ki khon Israel ki dan ka hok ban kamai ya la ka jong ka jakpo na ka menta ya la di na banta ka yin ka sam na banta ban wan ra ka jing kiu jing her ya ka ta ka em lang sa lang ka baki ki em ma ka ta ka por kidan la ka jong kalat ban penek pensa e kurkom jengki kidan la ka jong kurkom ban mani blei kidan la ka jong kurkom ban khai ban pateng bat kata kadai ka jing em jengki henrai habang puli hakani ka ri Ijipt ngayo ba ya kata ka riti ya kata ka dostor ya kata ka yat ya kata ka yang ya kata ka sensyar ka khadar jengki ya kata ka jing trai ka jing ta larong no daun ni Pharoah ubala pensitom ya ka jing em jengki dai hang ni hari Israel kan bagi dai hang ni hari Ijipt kan bagi khon Israel kila do nak ka hok ban em lai lot kila do nak ka hok ban kamai ka ji kila do nak ka hok ya la di ban sngow gum ki breu kila do nak ka hok ban em lai lot kila do nak ka hok ban sensyar la di kem dan lawai syu ha ka jing em jengki bat ka lawai ya ki kalong ka jing dum pra banget bi bat dai hang ni hari Ijipt akat bagi dang dan ha ka ri jing long berau ki kaang daga mensim ka bapat ha ka jing jar U Blei bat kata ka bang super khat ala di kalong nang nu lanu ginyo ban mi no na ka ni kari Ijipt lanu ginyo ban mi no na ka ni kari Ijipt namar kari Ijipt haki hite kadi kata ka jaka ka bamut ban pathat sendan ya ka jing don jongki nasla jong ni ka perthai kadai kata ka jaka ka bala penduk bor no iki bikin snow kum ki breu kadai kata ka jaka ka bala tu no ya ka jing em jongki bagian snow kum nduk bor ban ja no si sendan lat satang ya kini le sing nget ba sim lak kini no naki ha ka jing jar bat ha ka jing bom yo manu manuru ya kata ka jing kerman pat ka jing pelat ke jong Blei yaki kani kapor ka pamanga bat mafi ngi em kadi kapor ka besar khai kani kapor ka pamanga bat mengi im
Kadai ka perthai ka bayu pen I yang hitang ka jengdom sudah syaitai sebangi pet. Kani ka perthai ka ba mga bat mafingi em ka pen I ka artatien jong ka jing em. Kani ka perthai ka ba mga mafingi em kadai ka por ka ba juat ya ka jing em jong breu ban baun em. Namar kat sabai ngi phang ngi I ka jing do jing kerman ka pa wa ki babon ki liang. Ka jing do jing kerman kawan namar ki jing ki bala dap don lupa ki senam bala lenyo. Bala lemban, lani lanang beteng, lani lanang penbon susu, dah kijing ki pami, dah kani ka kelam, kabala sensyar, lihat siapa pok kini ki artali ki senam. Bat kani ka kelam kala syim ya kijing ki babon. Kalawan rak kajing patling, kalawan rak kajing sngewsi, kalawan rak kajing yambreu, kalawan rak kajing nok mensim jong gibreu kini gisngi, kala kata lut ya kajing yambreu, nadong syadong, naduk kesensyar, kekadar, ginong yalam jongi hakani kepor, ki minister, lani gibreu kepada ki office, gibreu kiba he ngila banong, kiberi ban pet ya kayat kayang, ya kabet kabyang jong khun benriu, ka sarkar ngila banong, kadan pedeng jong ka syayong, kumnuan sensyar, kum kini kepor, ban ai kajing sensyar ka babet ka babyang ka bahon namar kidi gejenge ka badan ka kai ka pateng ka lakta lut mdon syu ka kam ka jam ka babyang ka ekonomi ka her kini gisngi kidan bon ki bodu kam do jam kidan bon ki ba ka pok ka theli kidan bon ki ba mat ya ka than ya ka jingker do namar bam dan jingtrai bantrai wan ada dan ru amlang ban mi na yen namar ka jing jong di ka kelam kidan bon ki ba im peng jong ka jing do jingkerman kalakta ya garap keryang pat kalakta ya khot ka khya jong briu kajing ya rong jing ya mi jong ki breu ka hostel kajing rong jing ya mi jong ki breu ka bayo ini khenyong jing pang kalau bo ya ki khon ban riu ha ko dom nadu ka puli puthi ki khon samla ki badang sidap ki exam ji ki don kata ka ai ka bagi ong kata ka positive thinking jong ki bakin ya chaprang ken puli ken keu henrai ka awan sawi jing mot khumno anle nang ni sakamat ha badang jong ni ka khlam. Kalau bu iki aku dom, kalau bu sisa aku dom, wat ki balang jongi hakini ki sengiru, ki bu ini ka jingkli ka johi, tat haduk lanu bangin yo biang ka jing mani blei ka bati kena, lanu ngin yo biang ka jing mani blei ka bahon yangi, tang ban mani haki yeng ki sam ki jongi ai ngo U Blei, bangedang yo kalat ban pelit ktien jong blei ki yeng ki sam, U Blei wong ka jing mani blei ka bisisa ka long ha ka men sim bat ka bisisa, bat hangnu habangi mani yo Blei hang tau don ringkat bat ngi ai ngo U Blei bangedang yo ya ka ni kalat, henrai ngi dan ru ka jingkerman, bangin ye kenduk biang ki para banget ki jongi sesisien. Mengini syam maka yeng kebala kelayeng jah gini gisni. Bat khmih kawai kecingkeli ke bakrau. Sakat nu ngendang mare. Sakat nu ngendang pet. Sakat nu ngendang burik ya ladi. Sakat nu ngendang yok bor ban mare syakmat. Nang ni syanu ngenyan. Kata kalong kecingkeli ke banga perkhat. Ke bagi khun Israel. Kikeliyo Moses. Hapdeng jong ka jingkerman ka balami. Hapdeng ki umat ki bakeman. Hapak yo sngewbha Pharoah wang helet nyok segeri la jong. Namar ka jing don jong ki hari Ijipt kala penjenjar uki kawai hadin kawai ki jingja kawan ka besusi agari jong wang iki ngan pelat no iki ki let no segeri la jong. Bat kini ki khon Israel bat teman bat rangba bat kena. Ka jing jauh umat jong ka jingkeman ka selai ya ka por. Nganget kalong ka jing ya kudup mo habang yo olat na gani kijing borbor haba ka jingkerman don ba jingkerman ngi keman wat apa deng kijing bangin yo olat nyo na gari Ijipt ngin no ya gari Ijipt ngin lan no sa gari ka bau blai labo yangi kimi da ka jingkerman ka bakrau dai songsi para bangit benong tang ki umat jong ka jingkerman keempat rangat tang kata ka jingi khubor kti empat kelat kata ka jingi kedop para bangit keempat khot U Pharoah ulabe iki nadien Ula benut yang kecil pelat nyok ikilan pilih ktien jong Blei. Orang ngalaba be, ngalalek be, bangga pelat nyok iki khun Israel. Manu ban kentiu ke development na pokori Ijipt. Manu ban ra ke ekonomi ke jong usia jerong. Dang dan beriu ban trai. Babe do kata-kata. Wong iki beriu jong pen krek ki kulai. Terus pak teli kali ku mangayok puli ai. Kat nus pak su ang tu. Ki baken sai, bat ki beriu jong u ke besar kai. Da kajing bertan bat kajing berngam ki mare nadien ban be khun Israel
But U Blei long yung Moses to ang ikun Israel bansyong jatad. Bansyong hang ta pihahirot. Ha belsafan. Ha kataga migdal bat kataga diro marpasya ay ka belsafan syong kila syong darang ta. Ha pedeng gejingkermen ka bakrao. Bikin let no sisilyang jong kaduriaw. Bikin let no sisilyang jong kataga ri Ijipt. Henry kawan kan san kani ka jing yoi. Ki shkor ki asngawi ka jing sawaki kulai. Ki khmat ki i ka jing be jong ki brio. Moses ki kaang yung Moses. Nang ni sunungin yan Moses. Bida yung elam jungi. Kamlong kabusuk banlong nong elam mapor ka klam. Naduk ka sarkar, naduk kiway kamlong kabusuk. Nabar ki brio kin kili nga pa defi. Nang ni sunungin yan. Pat ki khun Israel ki kili ta ka jingkeli ka bacuat. Ka jingkeli ka bakya, ka jingkeli ka bae. Namar kan ka jingkeli kami na kamansim bapat, na kamansim ka basngausi. Kami na kamansim, jong ka jingling ka jing pisabat, jing do jing kermen. Moses nang ni siya nuungin yan. Ngakan mau apor jong ka lockdown. Hakabaki babun ki mon giseng menteri sngewbha kiami. Banit sam jing bam sikilong yeng ki beduk. Ngilayo lat hakawi ka por ban kumnur dak jing isna ay jong Blei. Ban rung hakawi ka long yeng ke ban ay jing irap ya kata kayeng. Daka mensim bapat banyo iya ka baka tia ajing tia. Rengkat baki khun ki badang red. Bat kayeng ka bisilong tang jing sop tin bat sop plastik. Bat habangi ay bam ki kiyam. Bat habangi keli ki kong ke ka kam ka fitrai. Bat kata ka briu da ka jing sngoret baka jing sngleran ban itu. Kong ngadai kanong belasat jan hayeng jong ki briu. Ngasat belasat jan hayeng jong briu tang mamenta kim sya syu panwan. Balaja kan ka klam. Dai ngan besai ka yeng. Dai ngan pendap ing diki khun. Nang ni syanu ngan yan. Kalau ngabe. Nang ni syanu ngan yan. Ladangan syong ruje. Ladangan yeng ru ngakendo. Ngan tur mlong. Ngan keran mlong subhasi pastor yatu. Nang ni syanu ngan yan. Kalau ngabe ban ay ka jubah. Habaki problem skila jur ka jing jongi. Hapateng ka jingkermen badan manur ba jingkermen yangi. Andai lada kitu ki problem kila khrau aga jing jongi. Teng mi ujung keliu bakrau. Nang ni syanungin yan. Kani kalong ka khubor nakabanta jong fi ki prabanget. Ki bayo sngaw ki badan ki jing kisam. Kani kalong ka khubor ndai ban penduk bor yang apa dia fi. Kini ngan ong biang sa sisin, kidai ki jingkran jong Blei yo Moses. Ban ong gi khun Israel bakinang yan. Ka kitab Eksodos para bangit biin. Kam dai tang ka kitab ka bayat ho ya ka so sat jong ka jing jong Blei. Ka kitab Eksodos kam dai tang ka kitab ka bayat ho ya ka jing ka bau Blei ya kendo. Ka kitab Eksodos kam dai tang ka kitab ka bayat ho ya ka jing dom ka bang yoi. Ka kitab Eksodos kam dai ka kitab ka bayat ho tang ya ka jing long brau jong ki Blei. Ka kitab Eksodos kadang haduk mentah. Ngidang reng mensim haduk mentah na kani ka kitab. Namar kani ka kitab kayat ho ya ka jingkran jong Blei yung Moses. Kani ka kitab kayat ho ya ka jingkrau jong Blei pedang problems ka bengikan po. Kani ka kitab kayat ho yaw tau Blei ubm ubayo i ya ki jing ka jongi. Ubayo sngaw ya ki jing duwai ka jongi. Uba ngalaya sngaw ya ki jing ka bagi khun Israel kilaot. Nga dala di ngan her shepi bat ngan wan sundan ban pelat ya fi. Prabangat biin kata kadai ka kitab Eksodos. Kabayat ho yang i. Ya ka jing khot na ka jing long rau sa ka jing latun. Na ka jing dom sa ka jing sai. Na ka jing ka bamdan jing kermen. Sa kata ka jing ka badan jing kermen. Namar kam ya thu tang sipang U Pharoah bat gaduriau ka basau. Ka kam ya thu yang ay fi, ka kam kwa yang ay fi, ka kam kwa yang i bangin penlut por. Dai ha ka jing ka bagi khun Israel ki kendo ngin penlut por. Dai ha Pharoah ngin penlut por. Dai ha ka di gaduriau ngin penlut por ha Blei. Namar utau Blei uba ong khun sel to yan. Udon ka bor. Pan pensange yaki problems ka ba kiya kendo ka jingkeli ka pami kalong
balai ngidu jengkerman. Balai ngidu jengkerman. Hatu bagi problem skill khrau than ke jing em jongi. Hatu bagi jing ki kham khrau ban ya ka bor ka badan ka jing em jongi. Kani ka khlam kala jor ngilale lot kilat baro ban ya daya la die. Deng mas vaccination yo snow. PPE ban kum ta ter ke start science kala ya rap sibun yangi ban ya rap yangi kumno ban penduna ya kani ka res ban penduna ya ke jing ban sar kani ka jingpang bakani ka khlam kan dono kita barok kilong kilat jing rap da ke jing snai jong play handrai we briu kali ya kani ka jing kali lada kita ki pangibu kum ka jingkerman kim sem la longshu ki jingkerman lada kita kilat ki bangang khmied enti kini rap yang akim ya rap lada kata ka pangapet bangai igalong kalat banyarap yang subo lada kamla banyarap yang nang ni senungan ya badai na takadaw habang persang ban kliyo way nagista science doctor wang ka top priority ka jong abat jong pi nalor ka jing start U Blei ulapan kopangi tungin bo U Blei ya ka jing em jong Namar U Blei udita U Blei ubalaya lam ki khun Israel daw rishat ding men mihen daw rishal o mynsngi utaw Blei ubalaya lam ki khun Israel udai ubala pasai khun Israel men bagim don jingba magri klau jongki utaw Blei ubaki sekri udai Blei ubala ai ki pedeng jongki jing terkom uni Blei para banget pat yap uni Blei banginget sem layap udai Blei ba em sigi bopam jikon hagani ka khlam ka bangidang hapan ya ba ngin song ko mo song ki khun Israel happy hahirat hapdeng ka bangidol bat keduriau mar persya mdai ban song hapdeng ke jingdo jingkerman ban yai ap kerman ya ke jing pelat ke jong Blei bau tau Blei uba ong ya ki khun Israel ong ya ki baginam komplain yang ong ya ki baginam khnyom yang ong ya ki bagin yat khmat utah de Blei akwa ingi ki para banget beet barok ki badan nagni khubor tungan nilai cek kitab Eksodos bangyo iya ke jing iya jong Blei ngini iya ke jing krau jong Blei bah kawai ke sngi kani ke jing jong kari Ijipt kan sai no ingi gitip ha kawai ke sngi kini ke problem kan salet no na ke jing jong ki jing kari Ijipt kin sai no yangi da kata ke jing shan ya ke jing kerman ke jongi ha U Blei ubaju ya shem benta bat ngi berbor ki por baro pan pelat yangi utaw de U Blei ubaling bau jong Jesus Kristus ulawan se keperthai halor jong gading phna ula bat ki briu bat ki babon ki briu ki yo ya gading pen ling ba jong u ki bat kho ki ba matla ki bala yap ru haba ki shem yo ni Jesus Kristus upelat iki na kata gading ka ba kim poi perkhat uta de U Blei ubangi sakri ka ba sa yang abat ya pia kini ko por kolong kat pangidang kat pangidang kerman ya gading rap ke jong U Blei tu ngini le usiar haring kat kejing pen bon ya kejing tuai jungi ban bat kerman bat shanya bat pen scam ya kejing ngan U Blei nak menta ka buram ke jong amen ngila poi saka benta ka bangin penwai no ya kejing seng ke jongi bat tu U Blei kejing sok unlong ringkat bat pi ki bai sementa agani ke program haki yeng kisam leki nu ke jaka mat U Blei ker khui ki benta baro bala keren hapdeng jong ke jing telap onda pendai ye ki jing sisa ka pefinyo diang leng bau mensim ba khot jong ini penwai no ye ke jing seng ke jong da ka jing rai ka ba saus pa alai pu ar kum ke jing kerpat ye ke jing yalam ke jong Blei saus pa alai pu ar to yalam yang ku kenran kat bang idang ya ceprang haki lenti bat kelang ki bangi kendo lang ki le ka do bat mensim menta la sibet chuan ki jing pensoi jong ka perthai ki pendap da jing pomhon kum tu pro art li ki khot saus pa lai pu ar Do ya lam ya ngiko kenran kat bangidang
ya japrang haki lenti ebat kelan kibangi ya kendut lang kia leka dobat mensim menta ila shibitchun kijing penshoy jong kapurtay kipendabda jing bom hun kum no yaki Baje liu hikai trai ti ngan sngewklan haki jing at pelung jongki ngan semka jing leran ai ngan khmied shakilumba kibadon sha silyang wa ai ngan patka tika jong me haki ku trai bapa Hagabawai no to the eye bagajing ka jongu Jesus Christ bo trai bat unong sus pa ba e jongi ka jing e ba pla bam jukala ka jongu blei upa bana bam jukut ka jing pentingan ka ba pensat bor ka ba ai jing hon nu men sem ba khun kini ka jing kerku kanya syong yai dap hangi ki banget ki ba sementa ka ni ka program kini ai long rengkat ru lam balaga jong ka balang ka bala sus pa ka jong trai lahang di ha ka perthai borok ko we nadu menta bat halakarta amen.